Kubor nakaslem jong unongsan hima. Utray jong kapar doyong badan West Khasi Hills sagaba arngut kinong bala na Assam kila du no egla jing im udon hapadai ke jing petre bat nagaliang jong ki pulit kidang pelong ke jing thwet ban yo kem yau ne utray jong kapar doyong kat kum ge je thu jong USP ke West Khasi Hills hadin balami ki khubor halor ke jing yap jong ki arngut kinong bala na Assam apo ko we ka krem doyong hathan shalang apelong ke jing tokit du sub divisional police officer motion road bat kat kum gadi ke jing tokit Masyam bagamit jong ka khatn re bat khat nyau tarik mentau benai ki arngut kinong bela katau Sukur Ali badu Ani Udin Ali na Assam kila lech ka krem doyong ke badan hathan langmar USP uloong baga jing lech jong gini ginong bela syakate ka krem doyong palong ban pej ya ke jing long jing man jong ka par badale halor ke jing patha jong trai par Yau bola tip kerteng kumu Alfred Rongrin nagasnong kelon matai Shalang West Khasi Hills. USP ulai thoru bahadin kejing klat no jong gite gi arngot apo ka krem namar kejing duna kal air oxygen ki perlok jong gide gi nong bala ki lapin kit no gi met ki jong ki ki yeng gi sem nrei gi klem ai jing tip pat ki pulit alor kejing ja. USP ulaong ba utrai jong gite ka par ula persyang mania bean ban jurib naga benta ban peniat chakamat ke jing wat benti doyong klem ka permit lane ka license ka balong ru kum ke jing pen khen ya ka section 41 jong ka MMDR Act bat ya ki hukum jong ka National Green Tribunal ha ka beide ba ka te ki jingja na kaliang ki pulit kilada ban shim na ka su moto case lingba ka thanat chalang bat la register ru ya ka case apo ki kendon ba pher jong ka Indian Penal Code bat ke MMDR Act bat na kaliang jong ki pulit kidang thwet jor ban yo kem yaw te utrai jong ka par doyong